Ka sur u paidbah Bri Hynñiewtrep da ka jingsngewrit ka wer sngewbha ïa phi ban wan ban ïasnoh kti lang sha ka jingïalang paidbah kaba la rai ban pynlong ha ka 24 tarik u Nailur 2025, naduh ka por 11 baje mynstep ha madan Malki, halor ka jingdonkam ban wanrah ïa ka sur u paidbah bad ki jingjia shah pynïap bad shah pynjah klep jong ki mynsiem kiba lui lui, kum ka jingjia kaba dang shu dep ban jia shen halor ka jingshah pynïap jong i Hybrid Insaphira Lyngdoh Mawnai bad kiwei de ki jingjia ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia. Na ka liang ka sur u paidbah Bri Hynñiewtrep, sa shisien ka wer sngewbha ïa phi baroh ban ïadon lang ha katei ka sngi.